Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Bantenyak pa iba. Lalu bitano wero. Bantenyak ya kita di para bayi bisi para supaya tu le. Andre binagam bom milenium. Bantenyak di pa iba negara Indonesia. Jemal kita membesar kita. Andre na yes. Benar benar yo tu yang bukan tu. Atau bersama tu bawa. Semua awak kalian sara. Kita lakukan demi yang tu Lyngdoh bawa kalian. Tukar nak tu kalian. Tuan terai India ustai terai ramya yang timur siang. Maieid hopping stone Lyngdoh. Udai uway nakirat ba Nongïalam ubakan sai. Bakari kasi kalapan bi. Kamyar ban Skhem kum ya uniu Nongïalam. Ubayang Skhem triang. Nado pa usdang ya political career jung. Hado pa ulalek na nakaniya pertai. One of my most revered leaders of the state, one of the most revered politicians in the country. His consistency and his perseverance on issues which is close to his heart, where the trademark of letba hopping. Lakha yo Maieid hopping stone Lyngdoh. Hakakat santrik benai leber. Kat kendai spark kendai. Hakashnang mau kelai. Kabadan ha Eastern West Khasi Hills District kabamenta. Jibri si angu ba hopping tau ba kri. Mdai ba ri ho mdai. Ba hopping dai ba blay. Habaula don riusnem ulamatla. Umi isyo nrei undala sumar dai kenbat khasi. Ulayu ibiang unda uladap shpausnem. Kan dit ngai ong nga deu le no. Mo balai ong kumta. Nga deu le no te la kedit ta la sngap balai ong kumta. Ni pat bet da kalamayong sing ye tanra ba ja ha chan khmat chong ka indira kan thei ken. Hadu benda poi ha po krisin ground. Jabatan da kasenduk ya breu. Bat kilai pen I hakmat chong ki Mrs. Indira Gandhi hakapor bakawan inaugurate ya ka autonomous state. Để mốt ban klong yêu niu uranium klong shuai ka do jam junga la da menut kata ketika mensi trong dia ba ngam ong bi ba ping de politician amar kani ka tin politician ta class new lalu melakukan si na kren khor ke amar politician ta ladon hi definition ng layo na do ko po jong Megasthenes ang Greek philosopher ba compare ang punya pair paling politician ba statesman hikai bit bangi de ban le hok hi hai berit ru ide bit ban le hok pangaskan ma ko be si ong Maieid raibet haka jinglong khna jong u ula plut por ban amasi bat ulong ru ba pana bha ban thain snat thau smuk yakaba ula ban de bat kamai pisa ban Christian school yala de Ola kamrong ba ro por iba oping idang don ka aeroplane ka sarkar ka khelem majong aeroplane. Ando poi beri hodelim don ring yo. Ula long unong hikai school step hanong lat LP school house nem khat khandai spa sau khandai ula lit school no Shillong Government High School but pendap ya kai ISC na St Anthony's College Shillong hadien kata ula lit seng ya ka senior basic school halau burtun but treiru kumu voluntary teacher Hamoklei LP School. Kumba ka thong ka jong u, hi ka long ban kantiyo ya ka jing nang jing start, hakapor balong executive member ka district council in charge primary education. Ula play, khat praspa atli ki LP School, hakaleng ka rilom khasi jantia. U compare na baro, bula job election na do ka sen ka paningkong hado ka sngi ka jing yap jong u. Ka jing sedang jong ka jing ya lenti jong u. Kumu Nongïalam kadai nadu usnem khat khandai spa sanpua hakaba ki student ka Shillong hapo ka Jingmut jong ba Hoover Neuta ba Gilbert Shulai
ba Stefan Lyngdoh, ba Leo lalu, kila kersan ya ke jing yakhi, jong ka kasi National Dorbar, pan persya ya saungut ki nominated MDC, ki ba kentop ya ki bomday ki riolom, ki belashu nominate daulat. Kila lej ban khang lenti ya kini ki MDC, ki ba mud ban lej bam smai hadinam hot. Ushri Perry Inglis, Deputy Commissioner, ula Skhem ya kini ki Nongïalam, bat kila syakset haslong jail. Habau Deputy Commissioner ula khot ya keren yaki. Ula bo ka jing terwa laki kuak ban peteng ya ke jing yaki. Ne ban yale makot duma hayeng kasyari. Kila jiet ban yale makot duma namarkat kum kaan. Dei ban jiet dau pajba ya ki nong mi khmat Shaka Autonomous District Council. Kila job ya ke jing yale makot duma bat le se kani dei ka sin baningkong. Bla pentrai kam ya ke Constitution ke Ri India hari khasi panjangtia. Ula job MDC election sansien, kadwe sien kumu MLA, si sien kumu MP. Kibon kikam kibau ni urang ba, ula no yu senyang penhei, syaka jeli jong kasan hima sima. Kumu chief organizer, jong ki Hill State volunteer, ude Nongïalam ubah khmat banyang persya ya ke sub state, lane autonomous state. Hakashi tarik unai tung kat kendai spa jugu pra hadien ka jing shat be no naka EPHLC haka Jingmut atura conference ula rai ban lek no shashnong bat umon phai sho shashlong hadu bandayap nrei haka sngi ka babot kata ka tarik unai tung kat kendai spa jugu pra kisangut ki MDC lawan ban kerpat red yau Maieid ba unum ino ya ka Jingmut nrei ba un tengbiang kumu chief organizer Nongïalam yaki Hill State Volunteers. Haka janmit rabaje, kila kendo haka yeng jong ba mesak khatngor. Ringkat bat ki khatlai ngot ki circle organizer, bat kila shim yakarai banyale taka direct action. Bat ban ai jing hikai ru yaki volunteers. Haka sngi ka babot kila khot show yaki circle organizer, bat kila yarai ban sengno yaki Hill State Volunteers Ad Hoc Committee. Uba hopping stone ulang ubrio uba tipha yo pot usam ka jela nado ralyang shado kupli nado rata chera shado khanapara bat ula poilot ru shado ki kendong kenshrot kari lom ba e jongi hakabaya dei bat ki kampot kamsa ula long utau nong prat lenti uba shirkei bha badai i janga shisha hadu ba ula hab ban yai yakirai e raidam bat ban seng school ru haki thai khapot asam bagi school kin yeng kum ki mau pot ula yeng yale ban persha ya ka jing sha le ben sha le jot khon khasi khara haki thai border asam sakawai ka benta ka bau Maieid hopping tuju singkhia kalong ban yeng persha ting ya ka sarkar India ka batmu ban klong jubor yau marpo khndo uranium naki thai wa ka ji nong ba jinren bat domyasiat ula long tengru kumu menteri hakitanat sarkar bapher bat ula badru kumu deputy chief minister jong ka jela Meghalaya kiwei de kimat kiba ulawan ra banyatai bat kren pat ba kilong ka jingyada ya ka hok kamon kinong kenti jong ki brio hapo ka jela Meghalaya banyo la ka jong ka jela jong ki khasi jatia bat garo bat ban penrung ya ka kentien khasi haka krenit ka bapra nadu basdang hadu pakut jong ka jingim jong u Maieid hopping stone u klem shong thai nrei ula persang ban le kat bala panwan ra ikini ki phang khamtam hayeng dorbar thau ai ka jing sa nam jong Maieid hopping stone Lyngdoh ka pateng bat sa nam hadu ki pateng ba menta menne bakan ni ai Jingmut ya ka lasai
1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world, with over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya!